Ka Kong Theresa Pde, kaba dei ka kmie jong u Albert Pde, ka la ïathuh ba u Albert naduh ba u phla ba u ïohi ïa ki lai ngut ki shynrang kiba ïaid lang bad u Raja bad ka Sonam haba ki kiew na Nongriat sha Mawlakhiat, u la don ka jingsngewsyier ban ïalam ïa ki nongjngohkai pyrthei na Mawlakhiat sha Nongriat namar ïoh don kiba bud dien ïa u. Ka Kong Theresa ka dei ka longkmie na shnong Mawlakhiat, kaba ju ïalam lynti ïa ki nongjngohkai pyrthei kiba hiar na Mawlakhiat sha Nongriat. Haba ïakren ha ka por ba hiar sha Nongriat, ka Kong Theresa Pde ka la ïathuh ba u khun jong ka u Albert Pde mynta um treh shuh ban ïalam ïa kiba wan kai shongkai pyrthei, namar ba um don ka jingbym sngewshngaiñ shuh, namar ba u la sngewsyier ïa lade. Ka la ïathuh ba ka jingsngewsyier ka dei namar u la phla ïa kaei kaba u la ïohi shaphang ki briew kiba ïaid lang bad ka Sonam Raghuvanshi bad u Raja Raghuvanshi, namar lehse ïoh don kiba bud dien mano re mano ïa u ban wan leh kum ki nongjngohkai pyrthei. Ka la ïathuh ruh ba um treh shuh ban ïalam ïa kiba wan jngohkai pyrthei naduh ba u la mih ha kiba bun ki khubor, bad kawei ka dei ba u samla Albert Pde um ithuh ïa kiba ha ïing u Raja bad ka Sonam bad ïa kine ki lai ngut. Kane ka la pynlong ïa u ba um treh shuh ban ïalam namar kam shngaiñ shuh ïa ka jingim jong u. Ka kmie u samla Albert Pde ka la ïathuh ruh ba mynta um treh shuh ban ïalam ïa ki nongwan jngohkai pyrthei, um don shuh ka kam ban trei, bad kane kan buh jingeh namar un bsa da kaei haba u la don arngut ki khun.